Boleh pi bara yang subha pi shakaneka benta jongka podcast jumi kaneka singi haka baginya kran chupang kumno ban penmi ya ka vermicompost lan ya ka subha wi tingi pidang subha ne bangi I kong Afrida Lyngdoh SMS Agronomy naka office jongka krishi vigyan kendra Khasi Hills kebadan hoti pasario kong pidang subha pi shat kaneka podcast jumi mtaksi Aku boleh sibuk dengan sotenat bandan lang ni. te kumbangi te baka sebuah wi ka long ru kawi ka benta ka ba dan kam hakarep karyang te kumta ka ka ba pikwa ban hikai yaki ki nong pet kai na ka benta ban jiet ya ka jaka ban shna ya ka sebuah wi Sebuah wik ni lah pensenang, kenu ke jaka, kaba ka serngi umah, kaba don jaka bam shetan ke sengi, bat ngidon kamru ya ka tenum kaba biang. Kawe kade ke jaka kaba pengat, kaba itenat ngidon kam, nang tapat de hak jaka ba snai kani ke sebuah wik, ni snai kani ke tenum kenang bakanya dan ke sengi kaba shet kerang, bat ru nak selap kaba jur palat. Te kal kam biang kumta ken pensenai ke sebuah wik kita ki jaka. te ban pinmi ya ka vermicompost andan kam ki ya kitiar ba phe te pila ban batai kitiar ayu bangila ban pendat kam nungkong kan ke vermicompost bangin shna kitan kumpa sau tali kijat tiar ki ba kong san tam bangin don kam kowe kade kini ke organic waste mo ke organic waste kide kini ki nyut ki bangin don bangila pendon kam shu mo ki bala ban puut ki ong kita organic waste kan te ka ba ni don kam ru ya ka container lani ka jaka ban shna ka spa we ka balai kade kani ka ki we ki ba kerpang ki ba shna spa we ki la don de ki jat we ki ba kerpang mo ban shna ni spa we nang tapat de ngi don kam ru ya ki ya kani ka jaka ba nalor ba shna spa we am ni haptap te ya ki turung ngi don kam de ki berni lani ki kenja tiar ba compare kan na ta sa ko we kade kani ka jaka ba don ka ba biang ka lani ka telong ka ba biang nama dia kini ki spa we bangin shna ngi don kam man ka por bangin hapsen right kan te ngi don kam ka ru ka ba biang kan hatu pila ban batai binya ki tiar ki bangila ban pendan kam kum bangala batai benne gitu kitiar kum ka organic waste mo haka organic waste ni laban kentup ya bun jat kini ki tiar mo ki mar rep nani ki jur ki jab bangila naka bangila dap shat mo ki ba ki plang nang tapat de ki jur ki jab ki snap jur ki tungi laban pendan kam nang ta ki plang nang ta ki nyut kini naka jakarep jongi kita baru khoi ki ba puut ni laban pendan kam ban snai kini spa we kita ki ong ki organic waste sakawe bangi laban pendan kam kade ka masih report bangi pendan kam ka ni ka masih ru ngi de pan kan mau bangi pendan kam ka masih balak hamrim ka balak terkhong kumba arpau hadu arpau sansngi haden kan ni pan ngi dan kam ru ya ki jakash nas bo we ma kini ki jakas shnas bo we ki dan kum kini ki container la ne ki pit ma arjat te kini ki pit bangi shna ki long kum ki kenja ki laban de ki senduk ding ki laban de ki bashna de ki mau it dan ki concrete ma baki ong balang permanent structures ki bala ban chong be chi jaka nang tapat de ki senduk plastik ru ngila ban pendan kam te skabalai ki de ki we ru ki bangi pendan kam bachnai kani ka sbo we ki long ki bakar pang pha te arjai ki jai we bangi la ban pendan kam ki long kini ka isinia fertida but udrillus eugene kini atli ki jai we ki de ki ba shai don kam hajrong gain hakisla khan dauma te kitu ki kham ya hap chakani ka jaka jongi bat ki pen ut kloi ka nya ka ya kini ki nyut kini te ka kham sok ban chnai ke spa we sakawe ka de kini ki jaka bangi ki tiar bangi tap ken ki bat tap ni la ban pendon kam ngi ki berni jan kum tu ki berni jan ngi la ban pendon kam ki slakat ru nang tapat de teng la ban pendon kam kini ki jan ki bala rim ki tu ngi la ban tap na jrong te sakawe padon kam ka de ka ku mangala batai phi menne ka jaka kwa biang te ka long ka babha ke ne kini ke ban chnai ka spa we te kong kala long ka jing tip shapang kitiar ki ba pendan kam na ka benta ban mix spot awai te menta hatu pila banya thuj yengi shapang ka rukam pen mi lan ya ka rukam pen khra te ka rukom snai kini ki sba we am ki don art jat mo ko we ka de ka pit method but ko we ka de ka bed method te nungkong ngan batai phe shapang kani ka bed method mo te hakani ka bed method ka banungkong bangi ong ka long ngi don kam ya ka jaka
kaba ngisiang shwa na try daka simen kaba lakham kamnum la ban ngam ka kini kiwi lani ka umru ka to ka bangi shnai ka spo am ki labon ha ki nutrients te kimnum ngam pe chapok khando dangim siang daka simen lani dangim siang daka aka te ka ngam no chapok khando te ka long ka basep e ken te ka ba ar ka long ba ka ni ka size jong ka ni ka jaka dangi shna kan long kumban riu la ar fit ma ka jing jrong jong ka ni jaka lani jing jliu bangi ong ka de ban long ar fit bat kam de ban tam ya kata dapat de ka jing jrong ka de ar fit bat ka jing ya ka de ar fit nang ta pa de ya kinyut bangi lum kita organic waste bangi ong ka de bangin lum shi jaka bat ngi de ban pen khuit bhai ka ki de kimnum de ban don ki plastic lani kini ki yet bapai lani ki nar ki bapun min saw ke ni ki we ma ki de ban long ban pen khuit bhai ka to kanyut wat de ki plang ro de ban khuit bha nang ta pa de sakwe bangi de ban bu ha jeng mot ka de ba kini ki mar em bar khoi ki de ban pot lupa ki ong partial decomposition ha pareng kumba ar phawes ngi shwa bangin pendon kameka ha jaka mchnas pa we ma tingi le kumno ngi kanton ye ki shi jaka kumba ar phawes ngi e be hang ta ken te hadin ka tang sa pendon kampat te ya kani ka bed method kumba ngala ong yupi ha try do ngi hap siang shwa da ka to ka cement ka pala long plaster be kum to te nang ta pa de ha ka ba try do bangin long bedding material ne ban siang yang katu kacaka nin pendon kam da kini ki phlang la ni ki sla ki bala dan karpang ma la dan barit tengin siang la kumno san khatsan hado arpau centimeter te la siang da katu halor kani pat ngin sa bu sakini ki organic residue la ni organic waste bangi ang katu bala put arpau waste ngi ngin sa kenton pat hajrong te kani bangi kenton hajrong kan long kumba shi quintal shiteng hado ar quintal te dangi la da bu ya kane hakato ka bedding bed te ngin sa pelaj pat sakiwi na drong kato te dangi pelaj ya kiwi kin long kumba khandai spa tali hado shi hajar tali shi meter cube ha shi jakama kiwi te dangi la da pelaj pat sakiwi ngin sa sendrai pat saka te dangi la da sendrai ya ka te ngin sa hap tap pat mo ya kani ka daki kenja gini ki berni jan dan ne deki selakat ngade bantap kani ka penne e ka jing ngam ken ha ka jakash na sport we ma kani ka jing tap jongi nang ta sakawe ka de bangin hap kala be e kani man la ka lai phos ngi mut shi sin shi bna ngi hap kala nang bakan yo le er pat ban khi e ka pen khi e ka to ka jakash na sport we ken te sayo i pat hadin rupo hapo khandai phos ngi ngin sayo i pakani ka sport we kala long te dapilayo i bakala long yong bat kalong kum ki sembo slasha mut kani ki sbo we kala long ki pendon kam ken te sakawe pat tip kade na dangi pendon kam na ka shispa 90% kani ka ki tiar bangi pendon kam kila kelas bo lut ken kumta ki dong pet ka be ijungi na karpat na kane pas mo pha ba pinya bu ha pa chimo jampi kini ki chingten ti kong banyak chakmat kani ngakwa pan kali yapi ki pet method jong ka jing pen mi akas ba ubi te ka ba ar kani ka longka pit method ma basnas bo be te haka pit method ki bon ki rukom bangi la basnas bo be ki don kini ki vermi bed ki basna de ka silpolin ki la bande ki senduk ding dan le ki la ban long ki senduk plastik ru mi la ban pendon kama basnas bo be te hakini ka pit la ni ka ta ka jakash nas bo we jong phi ka senduk pa pishna kala ban long ka jing he jong ka to ka de ban long hanriu la saw la ar fit ma jing he nang ta pa de sakawe ka de ngim chu de ban tam ya ka jing chliu lang kini ka jing jrong jong ka to ka vermicomposting pin kam de ban tam ya ka arfit na mar kini ki wm kimla ban ngam palat ya ka arfit te da ka he palat da ka jrong palat te kimla shu ken ban ngam shapo bat pan pot ya ka to ka we sbo ma te nang kong e ki bon ki layers ma hakani ki ong ki sertap ya kini te ka ba haka sertap ka ba nang kong ka de ka ba shi inchi te hakani ka sertap ka ba hatrai do ka ba shi inchi ngishu pendon kam de ki slajer ngam ki balung
bat ki ba suk pan puot te kata ka long hat dry do te ka ha ka sertap ka ba ar pat ngin bu da kini ki organic waste la ni ki mar ki bala pan puot kom ki slater khong nang ta pat de ki phlang ring in dan phai ya ki dangi dap dan ya ki ngin sabu ka jing reben jong ka tu kan long khandai in shi hadin ka ne pat ngin ai sakwe ka sertap ka baki ong ka jing khle ma ha ka ni ka sertap ngia khle ka et masi lang bat ka te ka ni ka et masi kum bala patai phi menne kan de pan long bet ka barim ma ka ba arpho hadu arpho sanski ka bala kham ter khong tengi khle ka ne bat ka tengin sa ai pat ya ka ne sa the pat hadrong ka ni ka sertap ka ba ar hot te hadin ka ne pat Insa ay kaneka jengkle barakhoi bahkan bangin repeat biang hadu bahkan poi arfit ma arfit te sakawai kade kane barakhoi ngin e bahkan ut hadu ar hadu lai tayo bahkan ut ngin e be kum tu ngin pat pelai jekiwe te hadin kane ngin sapelai pat hadin lai pos ngi ngin sapelai pat sakiwe te sakawai pat hadin kane lai pos ngi kata de shi benai ngin sala ruban kelah hadin khat sans ngi rabat shi benai shi teng ila la pan kelah kane ka jing pen kelah ru kalong kum ka ban yo le air bat kalbat pen khi ya katuka sbo week te sakawai bangi de ban kan mau shwa ban pelai ikini ki wm ni de ban ai senret khendiat kane ka jing khle jong ka edmasi pat ko shwa ban pelai ki we ma te hakashi meter cube ni don kam kumba shi hajar hadu khat sans pat teli ki we nang ta pat de sakawai bangi de ban kan mau ka de ka jing sngam ma ka jing sngam hakatu ka jaka ba kishnai ka sbo em ka de ban long kumba san pho hadu unro pho percent ka jing sngam namal kini ki we ki chong haki jaka ki bas ngam tmo tengi don kam ka jing sngam pat ka jing shit lani ka jing kriat chong ka jaka ka pasnai ki ki we de ban long arpho hadu lai pho degree celsius ma te dangi la da pelai ki we ngin satap pat de ki jan perni nang ta pat de hadin lai pos ni te ngin sa kelapat te dangi la kelai ka ni ban yo le er ban ayu te ngin sa yo pat ya kini ki we hadin rupo lani hapo khandai pos ni ma te kumbala ong menne patai fi ba kini ki we ro ngin yo ka jing mi ge jong ka spo we kum ban yo pusan percent kata kemut dangi pendon kam shi hajar kilo kas nyun lani ki mar organic waste dengan yo kum ba nyo spasan pau kilo kas bo we ate kong kala long ka jing tep ka ba sotana chisha ban ngap ya kana ka rukom batai ka jong pisha pangkum no bangin long ikini kispo we te mentas ko ba pensyai ngi syapang kumno bangin weng pat yaki na kasba te kumba phila tep kini ki spok la ekhle lang mo bat ki we te don lai teliki rukom bangi la ban weng ya kini ki we na kini ki jakash na spo we kaba nangkong ki khot ha phareng ka manual method la ne ka rukom bangi weng ya ki we da ki khti te dangi weng ya ki we ti mut ki de ha ki jaka bangi shna spo we ki ba ret ken ki ba kham suk ken kham dap kloi te ha ki ta ki jaka ngi le weng da ki khti ngim don kam lai e ngi shu yo pe da ki mal be kum tu ngi ya weng be da ki khti ken kalong ka ba ki jaka bangi shu shna tang khandiat mo la ne ka we la ne atli ki bats te ha ki ta ki suk ken te sakawai ka ba ar ka de kanika screen method baki ongma te hakani ka rukom pat ki pendon kam ya kanika screen but ngipen bu ya kas bo we ken hangta te hakani ka screen ki le kumno ki pu ya kanika screen haka sngi la ne haka badon light ken ka light mot kanika jing shai light to bulb te ka long kumno kini ki we kim chu so tanat re kanika sngi la ne ka jing shai ki kwa be ban ngam sha po khandau chabat jaka badum te da ki la yo iya kanika jing shai ki ya le ban ngam no kham sha try ken jong kanika sbo te pon pa ki la ngam kum to la don sakwe ka dabor ka pa harum ka ba lum lot ya ki we ken chapo te da phila weng ya ka screen to ki we par khoi ki la lum lot chi jaka te la yo ban weng ki we te ka ba lai pat ka ba khaddo ki ba ka khat ka long kanika cow dung ball method ma hakane cow dung ball method ki ong ba kishna ya kini ki ball da ki etmasi ken ki ball etmasi te da ki la dep shna kini ki ball ki long ki ba he bha kini ki ball ki de kumba lai hadu san kilo ki pa pelun kishna da ka etmasi te da ki la dep shna kini ki ball ki la yo ki e hakita ki jaka shna sbo we kishna shu ong no sau san teli kini ki ball te ki bu hakata ka jaka ya ki vermi bed la ne ki compost pit kum to te da ki la bu kini ki we
barok kin sarung kin sangam dot kalong kum katrap kan mo teki ngam dot haka to ka bol mo dakila ngam hang to haden lai saus ngin sa sei no ekiteki bol te dangi la dap sai ki we kila alum lut chi jaka kan te yakini ki bol pan ngin le kumno banweng ekiteki we ngi we haka ka borti ka badan te ngi we ekiteki bol te kila yo lut ekiteki we te yakini ki we pan ngila ban pendon kampyang ban shnas bo te kong kala long ka jung tip shap hang kumno bangin bang ya ka ki wi na kasbo te menta sobha nga phila ban hikai ki long pet kai ki chongi sa shi sin ba kumno ban kin bu ya kasbo shisin ba pila da shimi ka tukas po la ni lumi ka tukas po ni pagi ang harvest te dangi la da harvest ka tukas po chongi ni bu ha ka jaka ka patum mo ka pa khamlong peca la ni ka pa det tha ka balong ka pa pengat kan mo ka kamera ka pa pengat but ngi de ban maintain la ni ngi de ban pen ngem be ka tukas po ngem de pakan sha pakan terkhong kan te ngila pan bu kumni kan ni ka spot ngila da lum am hadu shisnem kan ne be ka to ka spot ma ka jing bha chung ka to ka spot pat ngim de ru bangin te yaki haki plastic ma tangi te ka plastic ki ka sniu no ka spot te ngile kum nu ngi e be ngi pelat be kum tu te dangi ong bandi te ngi sa te haki plastic sele de pat ken te kum ni ngila ban bu hadu shisnem pat kalong ka ba mentoy bhai ki nong rap ken yaki ni tu kom snas bo te nga karben na kanya ka por be ki long pit kai chogi klayo ya ka jung tek ka ba kham banya phang kumno ban pimi ya ka sbo wi pat kum churu bakin la ban pendon kam ki ha ka jing thong ka jung ki ban pimi ya ki jor la ni ki jing thom ki jing tap ki jung ki ba kham bha te khubli shibun madam ka por ba kotor ba khla pelat ban batai phang kumno ban pimi ya ka sbo wi nak bata ki nong tap ki jung kulish